Parta ki fan o Neymar Junior. Ia ka kerteng ka jong u. Hadin ba uklem syak khot na ukus. Haka jing kai parlok jong ka Brazil. Persya ia ka France. Kabak ka Brazil kal syak pelim ar lewe kul. Haka France. Kumta ada kane ka jing mis jong Neymar. Kinong kersian jong u bat kinong kersian football. Ki kwa bat trang dik ban peit bat sakhi ya Neymar Junior. Ba unwan phai biang nak squad jong ka Brazil. Bat ba unla ban yel kai. Nak benta ka World Cup. Bat kat ba habangi phai pat nak aliang jong u Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ulwan phai biang sya Saudi Arabia. Hadin ba ulalit syari Spain nak benta ban pha soma. Bat menta laong ba Cristiano Ronaldo. Ula nang koy. Bat ula donro ha ka training jong ka Al Nassr. Kabal kemil ti u ba ula ban mi medan. Ha ka lai tarik u April. Ha ka jingil ka Saudi Pro League. Ka Al Nassr Persya ya ka Al Nakma. Kaba ka Al Nassr menta kadang bat. Ha ka kerdan ka Banengkong. Ha ka jingil kai kaba Arjen Robben. Da ka batam lai poin ya ka Al Hilal. Bat nakaliang jong Lionel Messi ru. Kan sedai lai syai ka sengi ba ka Argentina. Kan say kun Persya ya ka Mauritania. Haka jil kai paralok ban sai kai sau step.